Kani kedai ke Batisi TV, bat pidang pet ya ke kubur baman kasni, belawan rashapi da ke rupa, ringkat bat ke Orange Nissan, lom sokpo near Fire Brigade Ground, Shillong. New Nissan Kicks. Bookings open now. Hadian bo upai ba ula pendep ya ka kamram banlet chaki jaka tevot banjit ya ki nongmi khmat shaki arteli ki Autonomous District Council jongga Khasi Hills ba Jainty Hills haka artrek banai leber arjar khat khandai la penbena ya ki nongjob nagi sanpu prateli ki constituency jongga Khasi Hills ba Jainty Hills Autonomous District Council haka jing penbena ya ka result da katna District Council Affairs jongga sarkar jala kapalai trailang bat ka office jonggi Deputy Commissioners jonggi District ka rilom Khasi ba Jainty ka seng Indian National Congress kalalong ka seng sain partai ban job bon pait hadu shipongut ki MDC ha Khasi Hills Autonomous District Council katba ka National People's Party kalalong pat ka seng sain partai ban job bon pait hadu khat arngut ki MDC ha ka election shaka Jainty Hills Autonomous District Council ha Khasi Hills Autonomous District Council nalor ka seng Congress kapala yo khur shipo seat Bot pat sa ka NPP ka Palawan Baar, ka pala job new seat, ka UDP nreo seat, ka HSPDP R seat, ka PDF she seat, but laingut ki independent. Kat bah Jainty Hills Autonomous District Council pat, nalor ka NPP ka palayo khur kat R seat, ka seng UDP ka la job shipo seat, ka Indian National Congress South seat, but laingut ki independent. Kaban ko nga suban pao jus ngo iblay terkenrat. Namar la jubam, but nga suban pao jus ngo ya imei ipa kaya nga sampai lok jonga nang tade jus ngo kalit ju sabadeng samlen badai u MLA badai u minister jong jela jongi berlong sisa kum menrang ba jonga bla jingka salang berat ba nga ha kiliang baro bat kajus ngo ka bakar pang suban ayo pai ma jong kanong spung soyong bla jingka salang berat ba nga ngaklem pelut pesawat tang tenggaru ring kepat iki da jus nguret da jingit kala Aisyah jika sama berapa yang beli terkenal mat lo ulah pesuku tu highway highway yang terbut ni kebut koridor bagi ai ngang dapoi sukumba kanong tu kendai hajar aspa kendai tinggal sungguh ini keberian mar ngam simla pelut besar hari kedai i mati terkam jonga ha kini gimna sistem ladep ngade tang urang ba snong ngade tang sekretari snong rai pai ba lo sungguh tu lai mati terkam ai sama berapa jonga ngala ban peliem kini kertong giwi kertong berde kiba lele persa dak spa dak pau hanrei kamsim dap senrang kamsim kilong kilong kepa kimsim lasa penting ko tempan reki ai kebut bakordor jongki kini ka jingjok jongki ke election ni ibai ni ba aden bersomoj iwan banyalap persa ya ka seng HSPDP te ka don yang gununu ka jingkita ne ka ai man ka jingrap ngakum somlarang ba ngam sungui namar ba hi kibri banganti nagoi seng seng nagoi parti enong gumlo ublei basnat shaban penjot yanu renu da penlamer penlam tham swa namar pi ba den swa ba ong bet ba retang parti HSPDP ka seng rulum ba larim tam po jela jungi hoi kede sia rementa su kendet ka sang la rekan ke per no men swa yo nga ejri rementa pada lakla jutang no lakla no ejri ditara ublei bastat hakini kita belada bro kat bai nak kerbas kurtong jong kongres bat nakaliang ba arden jaka ban ong sonya ka syap hadur jong kongres le jong ti ilong paman sonya ka syap hadur jong sing nasu ni gadak kesin ba nilai lupa kai ka ba pinle menta hadin ba pila job yang ni ke election MDC ondang la poi dus konsel sapej bahai kata namar kan suong lupa mentang le kan ni kata tang poi dus konsel par song kam menang banong mo tingan ladon nang te kan sapej kumno bari ban le ngale ka bahana bahatam kini kimat bangsan bang kwa ngaban le ngan pet kerpang kumno berwanra ya songsuk ya songsan ya snong ya thau ya kadong ya than ya keet ya hima bat ya ri bak jai ban reo ba fanten pi song kumno halor kene ka jingjok ko jong pi ni election ngadap dak jikemen sikadai ngai ngui blai trai kena ti blai bit yang kumundong ilam blai i ke jing testom jang ai play ai ki tim jungi ba tre sitam kani ka jing job undai tang jonga kadi jongki baro khamtam ai ko ai play ai kurum na jong bala motivate nga bat kumjuri ki mei men ki para berkhoj ki volunteer jungi baro kani ka jing job kadi jongki baro
Cái gua mat ka bo phin le hak mat la de pi poi po dis council. Kamat jongan kong akwa bandai ban poi ban polis tu ki bil ki bala depa segi district council baklam pat poi sesno itu si bang akwa bandai ban study bai ki hai ki duna hai dong don kam pen bet e ki tu hi me akwa bat ban pe atat kini jing sa nyon ben ki nong rap Ni sung ko ba kani ka ji kun ko jong pi ka ji kun persya ini ka tong ka bla kun bun sen ni election ka ba pi ka de tang kani ka sen ka maning kong re la job no pis kong yu pat lor kata so ba jing ele jongan ka congress party ka dei ka wei ka bala pen poi yang kani ka thong mar ka congress party ka dei congress party ka ka seng ka ba bri ki don ka jing sania menta bat kini ki wei te ngam nang man comment ai ru ndai nga ong ba kani ka sign ba menta bang i ba ka constituency 17 malki lem kra malki kadai baro baki bri ki dan ki jingsania ha ka yang kesam jungi ya ka jing testom jungi bat kum jo ya ka parti kum ka jing pet jong pi karan skong kita ki bel jong council ke sai ki bolong kong san tam ni ta ki bel itu ka VAB ka bolong bong santam VAB cái chính job cái trong cái chính job hi cái trong pai ba but nga hab hi banai sho ka buram shi ublei sho ma namar ba ke bra khai kum ki brewing hab shania sho ha u de cái chính job cái trong ko mau phi cái chính job cái trong pai ba menta haba phi lek yang sini sport dis council kan de ka sen ka balai pi ke thai kita ki mat ki bo pi bu mat ki badi ban pendep no menta ka kanti ning kong ka bangas ngo ba ka village administration bill ka bangila trishtom na do 2000 spo ni don kam shi shaban penor long noi kani and sakalan bill ka bala shu sakut be kum to kani ru ngasno ka don kam ha bangin penor long noi kini kong ngi yu i ba kani ka jing phet seng jong pi na ka support ka ja ba po dis council kani kam don jing ta ai pi kani ka election em kam kta ai rem namar ngongai phi ka ba kham halore ba ki pai ba ki chania anga de kadi ka jing shakri ka jonga yo pai ba ka banga lai ki bro shi post nem menta te kam dakta thani ka jing pet seng ka jonga namar ba habanga pet seng ro kadi halor hi ka rai ka jong pai ba ngatharai ka constituency jonga kham tam le ngatharai kala shania ha kata ka jing rai ka jonga ka constituency jonga kala yu i ba pleng kabalarai ka madam kadai ka babiang tampat kane kadai ka taka jubab ka bangiyo ngi ai kuble ya barok kinong kersan jungi haka constituency MDC ka badang tamai ka bangidang siyo benta ngin trai sitom hi gam mausna mau khar penthor gam don difference idun ki ju ki objective na ka benta ban protect ik interest ka jungi ngasno na represent nang no gam don difference kadon kani ka jing kenok jing babon balang ba ai ba putskan su the be da ka bisa keleng jong ka bentar jong ka mukhat ba penthor bon job ini kan kadon yu bapin during election time kita ki allegation kin don bet ne ka bakut ka shong ha ki let's say ha ki jing kenok kin don bet ka don ka inquiry let's say la banong ne ka bakut kam don e gri mentah din bapila job ini ke election na po mukhat ton pra ka ai ka jing thumu ko jong pi nang ni samat ha to pin khun ki MLA nang ni na pin na mo sentra ya mentang no potong e jing di MLA na mag bun ki kam ke bangri pendep kum MDC jong ka mokhar penthor pra konstitusi la kalong na kam ta ki shong ki thaw po ka mokhar penthor pra konstitusi la kalong ru na ka benta ki babun ki issue BAV land issue mining issue ka CAB issue namar kuma pitep ka CAB ka di ka bai ka ba la pen ki ya ka notice bro ka bai le se ka 60 ka di ka bai na ki provision ke bangla ban protect ika interest jungi nagari ka CAV kong e pan pau sungu iblai bat e kinong kersan jonga ki bala kersan ting e bangan pois ka thong ka bide pane te ngadap dak jik sukuman hi ngayo ikan kalat ba upai ba ulai ka kersan ka jing e hadin ka jik sarem ka balai sen upai ba ulas sosu ya ka jing angnut jonga bangan sakri stong molai tu ai ka jing job ngan timta kai ka bapin le mentah hadin bapila job ini ka election ke ikimat ki fibu akhmat bapin le ha po ka dis council pi ka bokong sandu kalong ba dis council ngi hapet shai ka bor jongka ma ka bade nam ta ka meni ki long bangin pet nam ta ka bha ka met jat beriun kong ka ba menta hapet ka sau ka sian ka ba kiling a ki pat ba ki khun samla hingi skam ba ta ka jingdon dis council ngi na ba ne e nam ta ban yada ya ka jinglong karpang jat beriun bat nam ta constituency kham tam bangi hapan Syakri upai ba ngin pet ki kilat kinti haibor baret ngin syakri ka mola constituency hakani ka ji khun ko jong pi ngi sung tho ba pi khun persya yo MLA MDC barim bot kumju ro yo ini kinong sing nongilam sing balang ba pau kmat ba marbut dekhar hato ha baning kong pi don ga ta ka jimut ba mas lek ha
ka jing yo vote pen job ba maka jele te ngidan jikerman ben belayale namang skam ba ke bengi pensngo haki pajba upajba usnothu usngam atarai halor kata te man bodan candidate te kajingkerman kadan be ban job te ngir ngidan jikerman bandu pasdak manam step ngin job Fisim nam bakani ka jing job ka jong pi ka de ka jing job ka baki pajba ka mo lai ki so snai pi bilai kun bon sen ke election mentah ka ti da pen job kita ngam sim me kata sim bagani ka jing job ka jonga ka de jong halor ka jing so ji pajba ka jing thrang jonga ban sakri ka jing angnut bangan sakri ka molai constituency ba ka ri ba ka jadre Pijok mun saba la de pijok ya ka MDC election kan de lupa ka yellow card yo ni MLA bomenta hato piang hi lo kata ka juk konong rem kumya kata kan tin siya klam panmi away de kata ka sulong tang ha jing syong set bat ki parok syakaran kamdan kata ngimdan hikum kata ka jing mut ru maka jeng le tang sotu kan dan ka benta ka bangin sepet hadien joka nginda treswa kalong kumno ngin sepet pajba kumno po ai karai kani ka jingjob nga ai buram yaki nong kershan bat ki nong tre shit hem juga senga jongi bat kamtam ya ka ubleu la jubab ya ka jingdoi jong ki bubun ki long yeng long sem ki ba kepat ba ki ba kwa banyu i ba kan don ke jing kala ha ka kamtam ban improve ya ka quality jong ki brio ki ba ni pa sa district council ha ka ni ka jing khun ni yo i ba ka don ka ni ka jing khun ba sa thai preng ka jong pi ba jong ba ba sta jwa ka ba dei ba mi hina ka sengki issue tengili ba kila don ka jing ja ki ba kumri kum tai ha te ka than ka ba stang ban kta mat yong ni pe ha don em gono gono ni ki jing ja ka ba kta e ko bang jong pi sa tai na ka yarap koman ngami i ko bakum kata ge namar ha ka sha ka electioneering kalong ka ba jai ba ngi na ki ransan ki jongi at least ngim shimla kentho lane attack hinu personally ngi kran be yaki nongrem la jong mat ngatharai kata ka dei ka we ka bakring ya ka jing i ka jing kershan nagaleng jong pai ba ki mat ki ba pibu hakmat e ki ba pinle apok ka discouncil ka jing penklan ya ka council ka jing pentikana ba ki an ki bala don ki dom sakut ha ka kot sada ban pentikana ba ki ka state government kamtam bat ki EDCs kenya trailang mdei ba kenya tengku bat ya tan telai ku ba kalong menta te bat ban pentikana ru ba ha ki don ki an ka de don ke implementation ke don ka an ke ba khlain ba trading by non tribals ka bala ri ka act ka bala slam henry ka manpower ban pentrika mi ka an kalong almost non existent kam don ba pol ngi iba ki sistem ki berada pihak kon ya ka MDC election iba martam len i prem pi menta pihak kon yang MDC election pi job mat por job pi don nem kata ka jing skam go pin job nem pi don ka jing atien ngam simdan kanu ka jing atien reng ngasu khami lenti ya ka margin katnu ka margin te kata ngi lai khen ba kanduna henry kumba kalong menta kalong comfortable margin bat ka don ru ka jing pen sir namar ba ka jing pen don kam ya ka bor pisa nakaliang ka kongres kala syirkai ba tenre ha ba khadu ngai kendu iki nong kershan ki ba ngi layo ya ka jingirap pisa nangwe kaliang henry kamdei ka bangi pan ka vote tingin a shoba ngiman bangin jet pol knet mo kumbangi i menta ba ka kongres kala job bun teli kiset te hato nakaliang ka jongpi pinya trailang emat ka kongres ya kata kadang kloy palat banyak keren ai tenre ka formula hi kalong kumni ba ka state government ngia training kat ki non congress parties boro the district council lan fikran yaki wekwi pat ki seng ngidon tangga NPP PDF nalor jongka UDP HSPDP te independent te ngai iba kata kan longka option ka hakmat do ndre yakini ki kam ngindangi penbet ngindangnya yo bani selok khamsibet ngalolong bahuntam bakacing sang jonga kalong ndai na kabanta jonga kedai na kabanta jonga konstitusi jonga district wat ya ka celaro bakar ko wai kumu buriu bala don na kene kam la bon snem ngayu i baka sensar ka khadar ka perkhat ka perdan ka kamai ka kaci ka nang hiar arsut laisut te bangayo ya ka bakum kene galat ngalong bakmen ban ngakwa bo bleu ai ka bor ya nga bangan la ai ya kiti cing duna ki bak kta ya ka sensar ya khadar ndau ya ki siap imlang salang ka perkhat ka perdan bat ki bon ki wai pat ki bakta mat yong ya ka chat bendeu menta anda pila apoi po discouncil ke kita kimat ki bah khmat ki bah pinle ka bah khmat te ka dai bet kat kum ka riti sensar chong ka India kita ka long ban prevent ban protect ya ka land cultures language and everything bakane ki chat bendeu
kumbala suba de kiriu start chungi minswa kan nom lenyo kan nom cha no nak mat chungi ka partai ngin yang scam kum no banjara ka kumang isong tho bakani ka jingwan phai ka jong phi dei wei ne kita ki candidate bola temen tam hakane ka MDC election hatu pipoi perkhat ba phin job ikini election number bangi I bakane ka jingya jong kane ka juk menta bon ki le ban jet ikini ki kertong nei kita ki MDC de ki barang khamyang ka kerta ngayala ru nakawai ke pos ko ngapran siram ngaram siram bat ngayala siala namar ngasung tho kumbang akran menta nganganum pendam ya kono ngrim kat bangang im kam syong ke cing klot ke cing khanyanga ke syong ke cing penyat ke cong kunat ka bani ko ngai khule ya ki nong kerja jonga na konsumsi borok joka 16 non to my konsi kila penjob inga kila penjob inga sautam menta ngai khule kani ka pani ke jing senia jong ki pajba jong konsumsi baka ei ga duty jonga hang tai pot small sel pendap later te ngang jukran hi ya ka haka election campaign ru bo wang ba alat inga ngang ben bah penjana shu ike ba dei baka subject of council lembaga constitution lembaga 6 deal ya kata hi gai ka bang kwa ban long pi bo pai ba rong sinia nang ai ka daw try begini pai ba ha ka nong thamai constituency kilit thabot ka poi tam 20% pi ngimla man len pi kelas dang ban mi pai ba tu sngi ha por shibji arbji ka suin minang galong um to ka khriat ba ka slap teng gibri na line ki phet no ba ka khriat pala namar ka la bon hi ki line ba po ki police station ki ba le thabot te ka duna no la oi man ka persang ki begini thabot ka to ka beneng to ki salia ban bi ba he ke ba pinne menta nomor ni suko last time pi ong ba kidang bon ki ba ha discouncil pi pat la ban le nyamon pendap pi ngaju ong ni ha ka discouncil la khana du khat khna spa san po la kumunta along nyu pho stem tam đây để khát sang stem là long cùng MDC cái nôm lại hi bên bệt bên nhà bệt guarantee mo cắt cùng cả 6 deal cái labai này để cái bang qua long sau tâm long ban bên ba bên jana su iki anh hàng tay mà cái đang buôn cái jing duna ki anh to cái mai jukan cái land bill cái trading finance tribal cái đang xả tên hàng tay mo người ra anh bên buôn ba cái mong ông bay bật cái bên mi act transaction và bên mi act cái đang xả tên ban pan state government ban ai singi bên ba cái tiết bật cái trade department Tesiwi social custom jigi ran hang tai kirang happen janai pen ba su ban codify ki hima kidang sateng gitu kartu kan isli hima nuruk ngapat iam lakang alas dang invite ki hima khot ki ban codify no ki ban pelong ai no ki hima war khot re ban pelong ai re kita kidang sateng kita nga so ba ka jingjap jong am da ka so ngan pen ba su kan pen janai su kita kai ka ba pin le ban tre lang bat ka congress ne pin don bat kising rulum nam ta ban thau ki isi ya kata ngi sepet ngomong ong hi ya timbok ngi dong kam ka bakhlan hi ke badan men sim ya tre lang nam ta ka ji ba dai ba kata ngi sepet la elam nanti nam ta ka ni ka jing elek ke jungi ka bangi la sedang ya ka campaign urbanai insya but ka ba arpal na pen pau gi jing songo ki bakrau ya nam ta ka yin kasem imei pa ki men para baro ki bahi masem ki blalong ki paya ki rishot ban ajing kershani kapalai pat ngapen par ujin songo bal ai khuble kerpang lamta iba highlander kamal ki ibade I candidate PDF ka MLA election bladem ba kensai dekhar ibalong iwe ne ki rirong ba jong son khang iba Moses Karbithai belong u candidate jong ka khnam ha election MLA bladem but yo ba tori kharsatiru belum candidate jong ka BJP ha kamel e bladap kini baro kini roba kibla ai ka ketika mon ketika diang namta jongi ya ka bangin yo ban poi syaka thong jong jingjong bat ka bakhado ngapen pau jing sungu bat ai khublei bat buram ketpang namta ki pai ba ka nrio son kham constituency ya ka ba daka jing ibet ka jongki sa hisien bat kila IT kila pen khamti kini ka kam daga baki jet yang aku MDC saya sin pat kini kenti bat kerman nak yang jongaru kum baki pai ba ki angnot ki community bangin nang yo bantre shitom tre bahan namta constituency bat kum juru namta ka put usam jong ka district council bakoi ni nak yang jungi nginam artatin bat kum juru klem shong thai ngin ai jing shkri ba hatam hang tai pot district council hi ki pai ba pai we ki bla tre shitom namta jonga ai ka tong pi ka ba pi phin le mata ka thong jonga ka long bangin pet ba
ki an ki badan apa dis council ngin penskem ngin penjanai ba ini je penriu pa jeng inang yo kita ke jeng ida ngin yesngai nan sampai ngin hab review ya kor komputer kami kini ki scheme nomor kini ru ke sampai tak kam de ke bisa joki MDC bukila ban lek kan bomon ngin review balada don kam bangin very physical verification inspection ngin lek kata buat gitu ki balong dan pendokam baklai di sampai nak impak kai kan tadi benar gila kalau satisfied nomor bah kejing ele jonga kada ya sangat ki amale you sitting MDC but who acting jong se meliam bo lek kan bas keleng sodong ko ki dementip kata museum udah melong neutral ki menteri ki lek kan bas percaya nomor ki smutho bawan ubak roni komod punwan rak kesencar ko khut kim kuai kata nila yo ki evidence bahwa acting CM juga hima meliam lekan bas percaya national we've got evidence dengi akun ya emeli nokram masih bentar kan nokram khap meliam emeli sora makadar mer khap siti emeli moklang buat emeli meliam tangba kani akan kepedi ba what ken kai ya ka bor kasur jumpa Mami ka claim ng nakali sa Congress mo kayo ang kakandais po si Hilaw satisfy at mga pati. Nataray nila ko ang job punsyo. Amba, ni hampurom ni kamandit jumpa ba. Yung katawa pi alat sumdanda yo acting si maging nilay kin take up ni hapo ka sa kitchen. Yes, ngasapay. Markumak ting siyam umday ban involved in politics kadon ka ay. Kimbit ban involved politics. Henry kila septiang balanda job ubak roni marka penonrak sencar bakut ki septiang. Kani ka job ka jonga kani kintihi kani ka mandate ki jongi padba bakila kwa ya ka jingkala wan kham tam kalaban mo prem konsensi namar kalaban mo prem konsensi ka la don kam ka jingkala ka bakar ki ha ba ngin la ban sandur thamai pat hadis council namar kumbang yo ide ya ginong yalam ki ba mensua di koi kalong ba hadis council gimji ikwa minta ba hadis council in la ba in tray ya ba kai ka ba ngi represent na kita laban konstitusi kalong bet ba ka ga impact na kita ri chat dun repo mata ki bon ki bel ki benangsa bi ka dangsa ka CAB ka dangsa mat ha ga ju por ki bon ki ki bel ki bangin hapan da bet chwa mat ini bishar mat ngun sai pet prekum no banne ka ki bel ni iba ba sanbor umi sakmat man na kasing BJP ban yalap election na taw di sulai ubuyeng na sing UDP na pilang la iban pram ki tamat di margin beri pigi kajing job juga kan election hi kam dei shu ngele bar uriki ani bar MDC ndai ngele be kajing ngele kalau ibu MLA kan 19 South Sanbor Sulai yes kajing mi kajing Sanbor Sulai kam dei shu ka uriki umi Ahmad haman lagi platform ngatrai figi press platform ba kajing mi jong Sanbor Sulai yang dikanti kam lo shu ngele bar uriki Sulai dei na kata kadau mat kajing job jungi wala kadong kabaret hari nang ni sasdang Ahmad small is beautiful jing ai kublai namda ki pajba nong kashan ki jonga nako kanokram konstitusi but kani company sha iba kadon kajing scam jungki but kajing shania hapo kajelam ki jonga namda konstitusi pro koi inga soba kani kadi ka mandate jungki pajba ki ai kajing shania hakinti kam kinti ki banga ngaya but kumo emali ngala prashang banle sibon ki bubaha namanta ka konstitusi tenga shimba kani kadi ka pa ublei uyui ya kata kajing tray ke jonga ya kaba ngamshim la shongthat hagini ki sistem duna ya kaba ngala ya chkhmat ban ai ki kashan ki padba bat kaba ar kalong ba kajing job jonga ya kini ka MDC kalong ban pentikna ban penklan ya ki an ki ba yede khamtam bat ki romba shnong hatman ki ba ka kam jung romba shnong kadang senjor hadu kata bat kumno pangila ban control hak bide bat ka jing ai ya ki trading license shaki non tribals ki bukwa ban ban khai pateng ko kani ka ribe jungi tenga soba kumno ban control ya ka influx ko ngi hap ban control shwa ya ka
benta ka bala dun pa hapo ka khti ka jungi ka ikhtiar ba ladap banbu adu gi por munchuan du gi somu ya u bukhati bajoy le reverend jem ni kholsroy ila rasha yagne ga this council hapo ka sikshadul banginya da nam ta ka khindo ka siap ngi ba hani khindiat singi ba kadon gani ga jingsha le ben jungi longkmi gi jungi gi ba thangthe po umoli ka ba de po langpi the reasons ka ngiti ka daw namar ba ngilap ka daw ba putu sam bombyang tinga so ban ong hani po ba nakliang jong kumbang ya chakma bandu yaki maunong ring ki ba khlan kumbang pani hapo baridua khana para ya ba ayo bandu yo mauput mausam ubang ni thu ka jaga tigani gadi ko ka mission ba ka thong jong ba kanyo ba ya chakmat bandang yo shu bandu yaki mauput mausam banyada nam da khindo siap kata ka kren sai ngang ban tanpa akhmat jong ki pajba jong gani ka bri nyotem nyoskom nakaliang ka jonga nganya chakmat bat ngin pedisha ya kata ka benta ba nongrem ka paskem ko mangal kren ong bang nya chakmat namanta ban wanra bat ban penkala yeshibun ki ba ngidang idan kam bat ka ba smusi kalong ba hadumenta ngimpat hadumenta ki bills ki bala pha ki bala nyat na po ka this council khamtam kum ka village administration bill kani kadi koi ka ba nga sanot bat kumju hagbide bat ka VTC namar hangturu kampat ibyang pengang so ba yakani ngan haban simakmat namar ka kantin ka ba kiong apo ka village development council kiong sha kiong ba all residents kila ban ya participate hagaban jit ya kita ki chairman ki ban pek naman ta ka shinong ka thau tinga nga so ban ong ba ngin hab ban wanra biang dakalong bala ngin pan biang no yek bil hagbang in yo ban pentamai lada ki ong all residents yakni ka ju ka mat ka bangang lada biang persya hapo this council hapo ka house hagapo ba ki table yakni ka bil tinga bu ka jingling ong kai ka mining jong ka all residents the all residents kamot ba kiwi ki jait benre kinyo ban ya participate kani ka kanwanra yak jingma yak jait benre tinga so ba kani ka jingjop ka jingshania bat ka jing IT lot ki pajba namta jonga tinginya chkhmat namta ban le yaki kam ki babha kata di message ko we na yu konrat ba oi dekat ba biang yang jiu ani ka ti ba mata ba nai kublei ba sungu skadai yaki nokashan bi jonga nokashan system aku ni yaki bahaya masam jonga aku ni dalam report ki ba dia ki perlok ki biasa dengan report ba kamu kosan ke dia aku ni ke sini pajba je ko konstruksi ba ai ka support dah Tapi ka thong ber finde ani khmat nan ni khmat ani playo ni job nama pila ya sajid na kapor sa kapor ta la te ka tong ka balai lang makla besar tinggal thong juga ko ni mana pertanyaan ni ka hok ka jumi yu ki tu susu ni ka lu khasi ba kham tam ni ka magi ba ni kisim ada kiwan ki je babun kham tam ni ba long jik sia ni ka kasih jungi tiga kadang ni thok na bon nang sina kalaan ba jika ka di silang ki bodo NDC ba ki si na thai ban dai ni ka hok jungi ki long susu ni ka di masih bahap ka kasih satu council na gajing yung pajba yo ya gajing job ka ba don burom ya i gajing job ka kerdeng yung ba baljit rani kumu bertong yung seng kongres yung inanongko ang kaiba Charles Barngar kumu bertong yung bagi gajing job na kamau hati konvensi ni kong krajuliet ya kini ka arngut i kertong na kariboh district congress committee kibla yo ya gajing job pat hagaju kokor ni ai kuble ya ki pajba jong ka konvensi paro kawe wat ha ka konvensi ku haumroi ru along very close ke bangirem na margin ke batang indian na ka maka umsning konvensi nang ta ka jirang konvensi ru kumju ya ai kuble ki pajba paro kinong kersan ki bala kersan ni ka seng kongres ke jungi pat hagaju ko por ni penpau jing songu ya ki nong elam leaders ha BCC ki nong kitkam ke office berar ke hot paro pat khamtam ya ki pajba ki bala ai ke jing job ko bodon borom ya ka seng ke jungi bat naga distrik ya borok ko ngi scam bakini ki arngut ki maul nai ki bangi ngila sei ki ban pek ban kmi ya kariti ki dustur ka kundo ba siap kam hakiraj ki hima ki dor barsenong kini ki arngut ki nong ya sai ban pek na kam ta ka kya ka jon na po ka ribo distrik ka bi Peningkong ngai ngu yu play la aya na kani kanam la du kan kesni
ngai kublei ru ki bulum ki jonga ipa imei ilok para dong MLA ki bahayeng ki bahasep bar ngai kublei terbang ki nong kit kam ki bahakmat jo PDF de ke youth wing ke women's wing parents body nong Krishan klem baki ngamala ban pois ke ka thong de ke ti ke besun ke jongki belong yang ban pois ke ka thong kumbang ajukren ki bor ngandon be senda jo pa Goi ru banyak trip ki rambak shlong bangaju ong ki ban kenti ke pha kami jo ki imlang sa alang ka shlong ka thang kata ka jingkran ka don be na so kai kai berkhoi ka lo jing ka khu jong ble be si bun ki jing mau jing khut jing kano jing kan tho ngam don im ong klor kata baro ngaship as a challenge te ka baning kong ban kenti ya karep karyam ku bangaju ong man ki bor ka klor ban khot ki rang ba shlong banyak thir jing mut banyak mer jing mut halo ka jing be ka du man shlong man la ki do Dr. Ben ko ba ala pun kam ke besar tanya. Sisa kejiran konsumsi ka dai ka konsumsi ke besar ini bahawa kita na. Ini yo MLA lo nak juga pasti na kita harus nanti kumu kandidat yang nanti baru harus dilakukan manra. Dilakukan manra ya kan kita sadin, ini dilakukan develop ya kan kita sadin. Persang kepala nak kalian bunyi सरकार तो कभी बलम था कभी पार्टी सारा ini lah iban sol de kong ngap pau ko sungu yok dai trai krat no no kau di lemba jong kini ke si kalau sukses keberom kalau play kebarang tai dan image jangan play ini bertolong kini kalau dia dan dok bobot nangka ke play kalau leader mana but kham tam jeng play ki pai ba nong Krishan ki ai ki Krishan ba penjab don borom ni na ai ki songo ki pai ba ba penjab don borom ki adin khatsan snam ke ba nagalian ke sengong res ngim don MLA ngim don MDC ngiyo ai ki job kumu MDC ngalak jukren berbor ba ngani kren dia kumu MDC ngadon ba kita kalong bat ngalak kren ke beladan MDC skim ka bayo ngim persang ban karya ban ais Krishna. Mereka berkam kongsan hina da arbanai ngala ban pendem. Ya sispa tam teli Krishnang ban pendem. Kemen ban ngai. Thong jonga kalong ba samsnam. Ani kundu ki pai ba bro khoi Krishnang ki ban konsensi. Ba ya kemen lang mati por kemen ban ya sosi lam mati por. Gadon ke bentang ko kau ban ya ken por sik. Saya sik. Jadi saya ban batai ke jerong. Gadon ke bentang ban saya sik. Kung so manay mo play wala na katlem madi lang baga ni ka election or si kata baari so manay mo ibaro ki Krishan wala ay ki Krishan pura tam ya ki pranong tre baro ki bedon ka musim jo ki kitli namla ka ka election ando ila mo boyo kong jo ki job karpang so manay play wala kong assembly jo ni wala shim ni ka kam kung kam rajong aduh bangila poi ni kenti juga job but ini baro kilong ji testom ke jongi ke ji trelang ke jongi ke mensim jongi ji kling jongi ke kam kata ni semua banai play ya baro kinong Krishan ki pranong play but ki baying ki masem kilong ki jor baro thong jongi ni ada ban keren ke po election ru but in persang banete rangkat sekat mele ki jing angnut kum kari ni jadi godon in persang bantre rangkat but jadi telang buat pai ba nang senong ni berapa thong ngabangan ais pai ba ka jeng syakri hok ka jeng syakri hok men si mat sana di sini ya ulai ya ko bunya lam yang ya bangan la ban ais syakri ke bakura nam tak umur konsensi ibu rowe kan ta roi jadi iman bune iman ya ka bang akwa ban la lo ko momi man support sponsor keban kong ko PAB akwa ba ya ka on pelong ayo Mungkin kasih sosial ini bil. Betul jidon satu ini gimana yang kuat berwarna, kemudian try certificate. Ni udah agak election campaign yang awak nengkong orang lagi lock jor. Ila dengan ali ganti. Bicara na jinga to ngau. Akan isin ko art raya da bicara lagi lock jor konferensi ro. Kaman jinga to ngau ki. Akan isan sinem ko daga. Tanne de egi rai yang ki penyogis. Try central penyoga. Dia tom hal ni penyogis yang go iki ro. Ini kesan sistem ngah kamu memang kulari wan le trai. Jadi kira lang hi churup ko wan umur ki le ni wan rai jing pa. Council la
Bahajur le pokok konstituensi le pokok. Yang parti di council itu konsol begini senior yang ni. Tahu yang berkat ikan je le. Man igi man konstruktif igi kawan ka jiklai open power met council. Kawan guan kalian ML kawan guan le. Ba agan ni ka council mam de try man hadok ate man total di parti ka. Kami ru yarap kawan ha iwa ba cakamat iwa ne ba bon kan Israel do bun lo job kuran mi. Kami kerelang teliang yang ngale ngakelo kerelang wan parti le. Yu pun pahaman met cuy kami yang council le juga. Yo roi ka parti district ni ro office aja. Ngago MDC ada kere heading satu senem mudap ngayo kebun kijing dunah po council kamtam ngoro TV council kani yang go financial crisis ngai amo kijing angnut gua hani kenti uthor ila kuti kamnu tap free ge resources kam po gari jengke yang kenau wi wan ra ya financial position yang council kenau wi penbiang kijing am kam go bun bat kiwi pentai TV wa ipai ga sencara ka charchnong gibi tai po gar jente yang ki elaka gubon re customary practice ku fair na gwi chwi dengan kani re gwi am hagi jimu chumper khat nga kamnu wan rai customary practice yang elaka gu fair kanang wan rai ki ku modify ki haga book of law kanang wo timit daga ain badaga sarkar ki kanang undam ki timit undi usak